Hakakat tarik jong Lber arhajar Plie Parish jong ka Teresa Bakhuid Jowai ka lapelong ya kamas Bakhuid pynkut no yu Snem jong kmie Parish. Katei hi sngi Parish ka Plie Pyrda ya jingsdang jong Snem Missionery naduh bnai Lber arhajar Plie Haduh bnai Lber jong Snem arhajar Pusal. Yung new Snem jong Missionery in peit bat pyniaid di Phadar Rangbah Jong Jowai Parish i Phadar Hilarius Lamare. Hadien kamas Bakhuid lepelong yaki program lyngkot kapor nohphai sngi kaba i Phadar Manbha Pakem I jingkren shaphang jingmut bat jingdonkam pynlong missionary. Hadien kane ladon jingmani sakramen bat jingsam yaki khusnam shakinong jok jong jingyakop prepare bala pelong da kaseng katei Catholic Parish Jowai house Snem bala mangker pang yaki. Pynkut da jingpenhiar ya kalama jong kaseng long kmie kum kedak jingpenkut yu Snem jongki. Mdok do kiriu niam emi ki missionary kiriu pai le uino missionary amo kasi jantia yung iwa pau namba ute to ami walk hair serti udah zangi ki balang ki wabun ba udah zangi balang hapo sakai what is nong i hapo kanar hapo jalapet hapo borkat kita thai sutna kita thai nong kli kita da jan man lagi balang